Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement ka la pynpaw ka jingsngewnguh bad jingsngewburom ïa u Symbud Myntri Rangbah ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, ba dei lyngba ka jingtuklar jong u hadien ba na ka liang ki nongïalam ka HANM Ri Bhoi Unit hapoh ka jingïalam u Bah Pateng Myrsing kum u President, ki la leit ud bad pynpaw sha u Symbud Myntri Rangbah haba ïadei bad ka surok na Umsning sha Mawhati, Ri Bhoi District, kaba la sah shrah da ki phew snem khlem don ka jingmaramot bad mynta ïa katei ka surok yn ïa ïehnoh sa shisien pat ba kan ïoh ka surok rong ba paka. Bad na ka liang ka tnat PWD ka la khot tender noh ïa ki contractor ban sdang siang noh ïa ka surok rong thymmai kaba la mang ha ka jingjlan ba 40.13 kilometer. To na ka liang jong ngi ka HANM Ri Bhoi District, ha kane ka por ngi wan ban pynpaw sha ki social media hadien ba ngi la ïohi ba na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka la pynmih ïa katu ka tender ha kaba ïadei bad u surok Mawhati. Na ka liang ka seng ngim lah khlem da ai ka burom sha ka sorkar kaba la shim khia hadien ba na ka liang ka seng ngi la leit ban tynruh ïa kane ka surok. Bad ngi ai ka burom sha u PWD Minister Bah Prestone Tynsong, namar na ka liang ka seng ngi la leit buh ïa ka memorandum ha u Bah Prestone Tynsong. Te ïohi ba u la shim khia ïa kane ka kam ha kaba u la pyllait ïa kane ka tender na bynta kata ka surok Mawhati kaba 40 kilometer tam, 40.13 kilometer. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw bad ngi ai ka burom sha i Bah Prestone Tynsong iba la sngew ïa ka jingud jingnam jong ngi ka seng bad jong u paidbah jong ka dong bad ka thaiñ Mawhati. Kan long shisha ka jingmyntoi na bynta ki paidbah jong ka Mawhati constituency. Namar la slem ngi la khmih lynti ba ngin ïoh noh ïa ka surok. Te ngi sngewkmen ha kane ka sngi ban pynpaw ba ngi la ïoh ïa ka surok. Bad na ka liang ka seng ngi ai ka burom kaba kyrpang sha i Bah Prestone Tynsong, namar na ka liang ka seng ngi la leit ban kynduh bad kumba i la kular, hooid khyndiat ka la slem ka por namar i ong ba ha u December ngin pyllait noh ïa ka open tender. Hynrei ngin ym sngewbha ïa kata namar mynta ngi la ïohi ba i la khot ïa ka open tender. Te ngi sngewkmen shibun bad sa kawei ngi kwah ba ka kam kan ïaid stet noh khnang ba ka jingsuk kan wanrah ïa ka dong bad ka thaiñ jong ka Mawhati hi baroh kawei, namar ngi la mad ïa ki jingeh da ki phew phew snem. Te mynta ngi sngewkmen namar u surok u dei u budlum jong ka ïoh ka kot, kan long ka jingkyrkhu ïa ka dong bad ka thaiñ jong ngi ka Mawhati, namar mynta ngi la ïoh ïa ka surok tulin kaban wan, ka surok tulin kaban wan ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Sa shisien ngi ai ka burom sha ka sorkar Meghalaya, ka sorkar MDA bad sha i Bah Prestone Tynsong, ngi ai ka burom sha phi ba phi la sngew ïa ka jingud jingnam na ka liang ka seng HANM.